Ka Regional Committee badai kami ikam jurip khaput apo West Kasil District apo kejelam jongba Dinton Lingdo Tongkar kumu chairman menta kasni kelasong biang ya kejelang hater Sam Hall DC office nang ston menyatai biang halo kamat jurip khaput haswawan pha ikakai pot chaka sarkar jela hakate kejelang laidon langru udupdi commissioner ka West Kasil UPD Sangma USP ka West Kasil ba HG Lingdo IPS ba Max Milan Bersat MLA ka nong ston ba Kemfa Marbanyang MLA ka Rambrai Jerngam ba Kipi Pangnang MLA Berim uba Jamborwar EM in charge ilaka ubami khamatru naka KHDC ki sardar ki rangba snong ki nongkit kam na ki seng phalang ba per chongka West Kasil bat kiwe habakran bat kilap thai kubor ha katai kasngi nakaliang jong ba Rington Lindo Thongkar chairman ka regional committee West Kasil district luong ba kane kaman kadai kabakia hadu kata-kata handai hadin ke jingjurip na baro arliang mamra kilaya poi ha kaju ka jingmut kata bakin pha ka jingmenjer chaka sarkar jela halo ka jingsham ka jinglap ka jongki dak ba pensiong rim ya kamat ka baidai ba ka jai ben rio bat kot kum kohok ba ki nong sang ki basong basa ha kitu ki benta khaput ba ki dei ban yo ka jinglap jongi kum ke joint inspection hapedeng jong ka Assam bat ka Meghalaya ha ka bangilale ha kini kisnong ki bahap ha kini ki light li ki sektor ka Kizang ka Tarabari bat ka Him sektor ngila pendep ya ka joint inspection ke jongi bat ngila yo ban wan ra hakane ka committee ka badai ka regional committee hak bangilai don lang hakalen ka district council ki don ki nong sencharge nong isem hakane ki hima bat kumjuru ki seng balang ya ki bangila khot ki bai don lang hakane committee ki jongi Sultanat itu ipi ba ka meeting kalong ka Sultanat hadu kata-kata ha ka bawatla ka dei ka issue ka balong sensitive ka issue ka ba khia kata-kata dei ngile poi ha ka ju ka jingmut ka ju ka jing perkhat ha ka ba ngile ya kutlang ha ka ba ngin recommend sha chief minister ngin recommend sha ka state Meghalaya halor ju kini ki jinglap ki jing jongi da kabangin pensong nong rim haki artli kimat ki badan kam hadu kata-kata na kamata pada penbej putusam perkata kalau mengenai kompetisi ngi skode ban pensong nong rim haka judge benriu ke ethnicity bat kumjuru haka jingmon jong kinong song jong kito kisnong ka willingness jong ki beru ki berani to kisnong kini ki artli ki factors hak bangi lek kompetisi ngudai ban recommend syaka sarkar jong ka state Meghalaya bat ikmil tiru ba naklek Assam ru ki respect ikane marka jisu thu jogi ki members committee isngau ba kadai ka hok jong kitu kino jong bakin yo ya ka e ki jing angnut ki jongki kata kadai ki jing kwa ki jing angnut ki jongi lese kan don hang tai hakaba kadon ki jing ya per nakadaw jong kajing bom ya hap jong ki boundary jong kajing bom don kajing wit jong ki national boundary jong ki lum kiwa ya katangin pe tenre main nakane komiti kajing rai jong ki kalongba ngikwa ban karpa ya ki artli ki sarkar bakin burom ya kajing angnot ya kajing kwa jong ki traishno te kajisha kalong bakar area jongi ke bangi ya penbet ke area ke bahaya tam ke babon tam kisnong hakini ki area ki dan tangkat ke kisnong de ke ne ke pata jongi kini ki sektor ke jongi kini ki babon tam kisnong bat ngila hab ban tristom dengan ai pleasure ban aglengka kuatiru kila ya cooperate bangi hot ngila ya push pha ban ya ongsi ong yaki bangin let ki joint inspection but kila respond ni kata kejigi aware jongi bat ngila lak man pendep wat laki pun kisnong ro hakane ke area tikidon lightly ke bangin pendep ngong ne ka Kizang ka Him bat ka Tarabari ini ki lightly sectors